ka jingpule na ka shithi baningkong u Paulus bokhun Shaw Timotheus ka lenong ka pahendriu kat khot ar hadu khat ar kito kimrau ki padan ki kenrat ki bashipara ha ka jingen kimle banle mon bat ki nakata kadaw ki deban pendep yala ki kamram khamba penban namar kito ki ban mentoi na ka jingtri chungki kilong ki riunget bat ki para ba ye kini kilong ki ki ba phidei ban hikai bat ban yala ladadan upa hikai da kumboi bat klem bat ya ki jing hikai pajanai jong utrai jongi Jesus Christ bat ya ka jing hikai ka bedei bat kanyam bashisha ulong ubat sarong ubam tip ubaskun ban ya khilinia bat ban sajla nakine kawan ka jing pynhun ka jing yapan ka jing thatrong ka jing sniew shisen ong ka jing yeshut jong ki brio ki bakenriang jabe ki baladu baro ka jing smuthu ya ka jing shisha kini ki brio ki nyo ya ka niam tangkum ka kabu ban mento ya lade ta shisha ka niam ka don pun ki jing mentoi henry tang ya ki to ki bahun kat pa ki don ngim shim monra ai hagane ka perthei lemne ngim don ya ka bor ban shim no ai ladangi don ka bam kadi bat ka kup ka sem ngila don baro kat ba ngi don kam kito ki pukwa ban ruspa ki ha ka jing shoi bat ka jing riam ha ki jing prai babie bat papin sniew ki batan ya ki briusha ka jing jan bat ka jing yap ka jing it spa ka long ka tenrai jong ka jingsniew baro dan ki briu ki ba namar bagi lalot yaka ki balayat sakma na ka jingen bat ki la sosan haban dalanat khop phi ubriu jong Blei to phet yap naka ne baro henry to le ban yo yaka hok ka son ya ka jing Blei ya ka jingen ya ka jing ye ne bat ya ka mitsim pajem lut to le ya ka tuma babha jong ka jingen to bat skem ya ka jing imbam chukun shaka bala khot ya phi menba phila phla hok ya ka jingen hakmat bun ba kisaki ka ktien jong utrai kasam sapu khandai kat khot san hadu khandai pyrkhat henriu hadu khat khandai Blei ngade bantieng ya kapor janja kini ki briu ki shania tang hala kaspa a omdon briu ubala bansiu spa yarade kador jingem kalong kabarem lemde ban poi khadu shaniamra ti wat bishni aba uno ukilla ruspa habanang kraw kaburam suram kaying jungu anda uyab omra ai hangta kaburam jungu kan sno rengkap yu la hapadang ukhen yalade upaso la uyo jingero haba ule pha yalade salet yakindu lang yalaki pat men kiban yu issue ya ka jingshan ka gospel kat kum ulukas kalanong ka paphra kat khot iwe hatu lai kato kat ne por hadien ujisu ulet jinglet lingba kinongba bat kinong red udaya lab ya ka khubor babha shaphang ka hima uplei ki khat arngot kirale rengkat wadu bat la donru kato kat ningot ki kenthei ya kiba ola penkot na ki suit bat ki jingpang kamaria ya kaba la khot magdalena na kaba la be henyongot ki suit kayona katanga u khusa ubala long rangpa ying jong heron ka Suzana bat bun ki we pat ki kenthei ki bala pendan kam yala ki kamai kaji banyarap ya ujisu pat kisenran jungu ka gospel jong utrai